Hadin ke jing ai biang jong ki pai ba ka nong po constituency ke jing job bat ban long nong mikmat pai ba biang sa sin ko mu emale uba meral bons em ha ke ngi ula shim ye kelanti lang ba jong ki lat pathai ko bor hari bhoi ban pha ye ke jing khoblei ke bakar pang sha baro ki pai ba jong ka constituency ke bla penjob sa sin ha ke ngi kenti ke ba menta haba jingkren ulong bakumba ki pajba akilai ke jingshanya hu ban long kumunong mikmat un penne ye kata ke jingshanya ka baki pajba akilai bat lengba jongane kalat kelanti kumunong mikmat un ile kat bala banwan ra ye ke bit ke biang hapo ke constituency bat kumjuru hapo ke them riboy shushu ulong ru baki babun ba ki kam ki bedang sateng ki dang don bat ki jing angnu jungu ki ba umpat la ban pendep ha kesin long MLA ke benengkong bat ulong bahagane kesin long MLA ka baar unile kat bala ban pendep ye ki bedang sateng bat banwan ra ru ye ki bethamai ki balong kat kum ki jing dawa jong kapor nasngo ban pen pau ki jing songo ya uble trakenra ubale lam bolari la sumar yanga badingi lang baro bangi long kumni bangi long kum u MLA uba ki pajba jong ka nongpo ka tunsi la penjob yang nga sa sisil akan ke election akan ke senam anja pulai ngasngo ban ai ki jing khule ka bakarpang bar ki jing songo ya ki pajba jong ka nongpo ka tunsi di baro ka we ki bala ai biang ke jing sania ai nga ban long kum MLA jong pi ha kan ke kenti ka pemerintah bat ngapan pau ro jing songo na ka banta jong ka parti UDP ro ka we ki nong kit kam ki nong tre ki unit ki jungi baro ki bola tre sistem met basni ngai ko boleh kerpang ya ki nong kersan ki bahari ki jungi aksin farang yang di well wisher ki ba don hasenda ki baju kersan na ka banta min po so thong jong jong so ban ai ko boleh ya ki kenhun balang ki beper ki balaya ai ki kersan so ban ai ko boleh ya ki bahayeng ki basem ki jungi baro prasenong ki prathau ki paipa ro jong po konosi ba ki ai ki jing chania sa chi sen nga ba ni ban peteng kum u MLA na ka nai nong po konstituensi ban mikmat sha ki jing dor bar thau an jong ka jala me khalia ka jungi ban kit ban ba ya ka ne ka lengkor kam de ka besuk ngadon kam ka jing kersan ngadon kam ka support kan mau lem jing duai ki jong pi kum ki pai ba no kersan ber kan chong senong jong no po kon si ba ki jing khwi lenti ki jong pi ki babun na ga leng jong nga kum mo mali wa pila penjo ba kasin ka ba a wa nang la ban tre kham ha ha ki ne ki san snem ki panwan ki ba kan thup ban pentikna ba ga jing penrung ya ga tin khasi ya ga khnet ka ba pra ni le ban budin ba ga de ban urlong kajing pentikna na ga banta ka health sector ke bade kajing persang junga bani khuna ka po ngi de bani yo eka medical college ha ribhoi kum ka aspirational district ka bala itu kerpang da ka sarkar pedeng ka ne ka wini ki mat ki bangin ang ye khun nang ni sakman kajing persang na ga banta ban pentikna na ga banta ka lat yo kam yo jam jogi khun samla ki bi ki jungi la ga de DSC la ga de kino recruitment board ki badon apo kri boy district kum u MLA uba ki pajba ki la penjob in yale kat bala ban pej ban khni ba ki samla jong ga themri boy jong nong po si jongi kin la ban yo ai ki lat ki lenti ha ki tanat ki ba pher ki la ban de ki permanent post ki la ban de ki master role ki la ban de ki casual ki la ban de ki contractual ki la ban de kino ki batahan re so ban ai men si mi khun samla ki jongi ban tre sitom haki exam ki ba pp don la ki de ki exam ban thep kam na ni kam pulit kinu ki kam na ka leng jungin ni le kat bala ban don hasenda bat ki kun samla na ka banta kani ka banta bat kumju ro ban pentikna hak badi bat ka pule ka puthi ka we ni ki banta ki ba kongsan ban pentikna ba gri boy college kanang kiu saprang sakmat ban pentikna ba ka ITI hanong khra ni de ban pli kloi kat bala ban pentikna ba ka Northern Riboy College umden kanang kiu saprang sakmat in persang ban pentikna bat kumju ro jing ang nur jong babun ki balang ya kumden sin RD block ke ramat ka banyal sedang ban prudang ini lekat bala ban budin kini isnem ki banwan ban persang bat ki mat ki bade bat ki nong rep ki jungi ki sembai jong ki jing thung ki jing tep ki jing salan ki so ki pai nang ta ki nong thanjan ki jungi ki ba kamai jak po na ki kam ini lekat bala
banwa ikilat kelenti kumno banirap ik pai ba ngaso ban penso ba sisen le ya borok nginam la ban le dan re ngan persang kat bala ibu ibu kat bakot kumpa phi phila ai biang kajing syania yang aku mu yang beliau jong phi nagal yang jong ngar wanam jong thai tre agini sans nem ki banwan kham tam man ta beliau mentre rangkat lang bat ka sorka ban pentik kena ba kajing mentoy kadi ya ki pai ba kano ko sinjam ko bangi kum ki nong mi khamat ki ba phi phila penjop ni sim kan dei nak banta kajing mentoy jong pai ba bobul balang